Ki kena school bat ki nohikai jong school secondary school Haribhoi district kilapan pau ya ka jingdon kam ban penrung no ya ka subject ka rep ka riang kum ka mat jing pule jong ki kena school namar kalong ka bakong santam na ka banta ka lawe jong ki hadin habot bat bakanam don ka jinge lada ki don jing tumu ban penlong kam long jam da ka kam rep ya ketika sur ki kena school bat ki nohikai la pensngo lengbai kong di kharbani bidai principal jong ketika school Syakilat Pathai Khubor. Ketika school kalawan syakmat ban ai jing hikai ya ki kena school ha ka rep ka riang bat ka sim ya ka sinjam ba ka jing ai jing hikai sepang ka rep kala dei ban long ka subject ka bakerpang. Ketika school ka balas dang ya ka school nursery yojana bat ka kitchen garden ha ka jing lam jong principal ka bala hikai ru sepang ka jingdon kam ban don ka kitchen garden. Ite principal ila ongru bakal adai ke pori ki school baro hapo ak jela bat kum juru ya ke sorkar ban simkhia ban penrung ya ke subjek ka rep ka riang ha ka syllabus jong ki school krang baganom sim jinge ya ki kena school ban trikam hadin habot dak bathong jingthong bat trei dak ka kamrap. Salung yang kumbai, milung yang kumbai, kemudian gelak ban-ban, terus pelan nang nepat, sakit nono plastik, nang bangun sup dan gelak sekali. Kendau, selai. Tiada tu bangawan hikai ha kadi ke school ke, ni siu tang ban hikai ha pok kamera kelas, teman su ong nok mah, ki kena ki yo ke hikai tang na ki kot, mau ke ai ka baka kot ka ai hikai ki, so kitip tangi kita. Ti ha kan diga por ka bamata padeng ida dap da ka jing sno kemen ka bakrau mo kalau ka jing ka khu ya kan ka school ka jong ni ha bang yo ya ka scheme jong kan ka sarkar ha be dei ba ka diga school na sri yojana ha bang yo ban pendon kam hok ya ka ha ban yo ro ban ai jing hikai na lord kita kikot ka bang ni ai jing hikai ha po school ni yo ban ai jing hikai ki wat ha po ka feel ha po ka kitchen garden ka bang ni ni peli mentah kasih ha kini kapor ka bagi nilai sakilang baru ha kini kapor ka mentah ti kai ka ba kongsan ha kini kapor kai ka jingmu ka jongi kalong bangin wan ra ya ki kena bakin don ka jingya dei bakin iet ya kamariang nang ta bat kawiru kalong ba kat ang mi kisni kisnem yo iba ha kani ka jingship jong ka sing beneng nang ta ka jing pompatha jong kidiang ka jing ya ka jing bam pendan kam hok ban iet lani ban long jan bat kamariang nyu i bakalana roi nang roi ti kumta khnang ban pendu e kini ki kum ka no hikai mo kum ki no hikai na smo dei ban pendrung hapo school ya kan subject ka ba khamtam habe dei bat kini ka kitchen garden kum chu ong no ba ling ba ka jing thung hi ya kini ki jhor ki bangi ni bam ti kum hakani ka school ka jong ni ka bangi le manta ni don ru ya ki jing thung ki balong dawai ki jing thung ki ba te ya ka met ka phat ti ngam tharai ba tang ka jing nang jing start kala ban ai kam ai jam ya ki khana hre ling ba kani ka jing le jong ki pa de ka ba ki da tip na do pen rai kumno ban thong kumno ban tep nari kumno ban tip syapang garep karyang ti kade ka way ka bangin yo pade ya ke jinbam ki batay hamtam ile ka tay ya ka jabir mo ka jabir te habatay ya ka jabir kamot yo ya ka jinang jing start ka bakpaka ti kuman suom no agni kapor ka bamantaro ngayo hangni ban kren ba ka kabuk sel mo bangan yo ban pensiunan ya ki school hi baru kowe hapo kani ka jela ka joni kani ka school ka joni ka dei ka ba play ya kani ka kitchen garden bat nga kentu ya ki way ro ki para school ba kin ya don lam pom kani ka subject ka bangi hangni nilai play mentah ha kani sing ka menta ba kan ai jingarap sibun ba omtang ba ka jingnang start ka bangi kai po ki classroom henry ling ba ka jing hikai hapo film po madan ka ba kan ai sibun ka jing hikai yaki batru ndei bo ong baka kut tang hang ni henry nadu bo dang long khna ulatip yala dia ba
kumno ba on rap on riang lani kumno ba on kamai ka ji ru kumban chu ong no hak ni sing ba menta ni bun ni ong ba nyim dan kam nyim dan jam ni la adap ya ki bi la adap ki PhD la adap lut ki kardan ke ba pher henry nyim yo ka kam henry ngan ong ye thi kam dei tang kata ling ba jung ki school mo ling ba ka jing next school ka jong ni lada ka school hi ka pentrai kam saya kum ini ki rupam ai jing ki kai ha ka be dei bat ka rep ka riang mo ka ba dei ka wei ka ba ai jing man to yang ni ti kum ha ka ni ka kum lo ong ba ngin nang yala di bangin bangin bam nang ka ki jing bam ki bangi thong hi bam hi bat ka tei yang ni hi bat ru ya ka lang ka salang de tang ya ka yeng mo ka sem henry ya ka snong hi barok ka we nang ta pade bat ka takam ka bangi ong ni klem yo jam ha ka jing sisa buon nang ni ong ba ya ka rep ka riang nim khen kum ba ka de ka kam henry ngi de ban ken mau ba nadu ba lada ukna hi utip sepang ka rep ka riang nadu bu dang re kamut ba u la don lupa ka kamai gaji haki di syuk akum haki sini ki bamentaru ki bon ha mo ki kena le si ki ni ki pas BE ki pas PhD ki pas ki degree ki pher ki syutip tang ban puli mo kitip hoi ban puli handai practically long ban ne hi pade kim tip kim nang so nang ta daw la da ki yo ki jing hikai hi na du na school na du bu dang kena dang red ti kamut ngim dan kam kenya kita ki training la ni kita ki research mo ki ba udon kam ti bat ka kamru kala ap upaya ki ti kinwan hapo ka ri ki jongi na ka benta bakin yo ikini ki kam ki ba he ki ba hak ki brio ki jongi ki deiban shim ya ka benta